Halo ketuka Jingsep terkas jongki polis yang ketuka bala ciah mo peleng kamiet santrik stingsnia long gay ke ba ketit mal ba I ba peju ba ni shlongil ba ni ba ki lung khana kilnyar mashipti ujuk lo kami teknika jinet jing polis kala pentrim jing lo shtong pa kleng Kalau kendam ni kena jenis joki ke ba ngap penting nama ba hashtagnya tambah kena ceki jom ni members ni ka Nuclear Commercial Trucks Owners and Drivers Association MCTODA ka bang objektif si pun ki ka ba ki kalau ba cai basuk basain ba kamnan kuno ka ba ki kan ka don ka dari cing set kas tam tanong nang kan bagi wen mabantu ka MCT ODA la ba nakan ki kya palang ba cing ki ka ba cai ndai damner menem step long la set kas yang kanusin round teknik kan bamla long but na pil chin ki bor ki ba halor nakaleng principal man mujo na district luchan lakin simrno no glanti ka ba light ni ko ba set terkas te nomor banai ba habne kamta nomor ba bangai tip bakini ki member so ni ka MCT ODA la ba ya glanti ka ba ka ba chai but cukup por nga appeal ki bor balor bor sarkar ba kin khot no banyakan ban penbek no ikini ka Cintawa Cuki Plastem ba Bombay ban shui tak label jong kitipti commissioner ndai kiti ban sim deka deki simti deki bor ba khamhalor ban penbek ikini mang I ba kala ban kata mau ka ya ka yang ka syang kathau ji hamor kening dak jinya ki jung kini ban perbo nga pil kini kinong kini ki members jong MCT ODA ru bakinya ki tek chai but katai ka kwa ban appeal siya sarkar bagan deno kamkuloi complaint na kini ki ba wala ki thot ya ki yang tengno sistem bawan nang narum Klo kumno lor ka jingyang jong ka dor parsnong ka ba ong ba ki pulit klale bian halor ni ka phang ngaso ya hab ki ong ka sistem ba ka police ki den bor mal ba ki kimsim na borom ya ka strong ba ya ikpaiba mang I kumpan ki tambon to ka tong condemn mi ni jinne jing police ba ka pilu ba ki de ban kham tingkan ya ka ban tambon ikpaiba le